Uway unong kayito na Bangladesh ulaklat no ha gajing siat kaliang jong ki Shipai Security Force BSF ha Malda District jong ke West Bengal ha ke Port Step jong ke Sinangkong ki Shipai BSF kil ha pan siat kum gajing edai lade hadin ba kilai sha thombor ha ki art kan hun kirius niu utai unong kayito u bala Shah Siatiap la itu hadin abud ba dai u Abdullah u ba shong basa ha kisnong rishi para kabahap ha chai pans Nawagi District jong ke Bangladesh uhe jong gachan ni chau baudar apos ulhiar marmar sya kate ke jaka rangkat kibor bat berlab yau tei ubriu ubal mansaw po kislading ki bajiliu lalap ya ki tiarele ki beserkai ha keleng saudong lapan kendri no yu sya kawai ke hospital ha ma hasil Murshidabad ha ka ba ulaklat no ha kapor banang sya sumar laong u ek Arya u DGP bar unong aktin jong ki Shipai BSF South Bangkols Frontayas kat kum gajing itu jong ki Shipai BSF u Abdullah olaya ila ya gajing ker pahara jong ki Shipai border guards Bangladesh bandrung se India ha gajing persang ban kayitum gajing itu jong Arya kam her thma ki bakum kine ya ki Shipai BSF lalero hasilanteru pudusam jong ki international borders ha ki district Murshidabad Nadia Batnots Parganas u Arya ulong wala ngilai kendu bat lamana man kapor bat ki border guards Bangladesh ban pentip yaki syapang gijing sya thombor bat jing rung kentip jong kinong lek kam sniu na Bangladesh handrai om syam lashim kano ke sinjam kabatikna kane gijing bom le ai kalapan chlor ya kinong khayito bat kinong lek kam sniu wala kataru ki jawan ki yang skem ha kabayada yaki put kisam jong ki bat ban pentikna ya gijing song sngan jong ki chai mri jongi ha barok gijing long jingman